wan hang ni na po kasnong lapalang kabaday ketika konstituensi na po penusla ka konstituensi jong u sembut menteri rang ba jongi ba preston tensong kamdei bagi bawan hang ne baro khot kidai na ka BBP henrengi wan don gibadon katukane kila don kekenhun BBP hang the henrei don ru bon gibadon hang ne kibadai na kiwei gikenhun tang gawei ke jingsngau kebangiwan lang hang ne kadai ba ngi krisyan ya kane ka daw ba hakabaya dai bat ke jing dawa jongi ya ke jing review ne kata ke jing pet beni abiang sa chisen ya kane ka reservation policy sikentian nganong mamangaru de iwei nga dai Dr. Basida Masar nga hikaya po Sinantnis College handai suai kata ngaru ngala sya kata hakane ka reservation policy hausna marhajar hakabang ngala dai banyo kam kum ga lecturer sa po Tura Common College henrei ngalong baar ibayo e kapos pat dei balong kamadin jonga ibadai ikaru tenang lakli balai mo bangalong baar kapos kedana tli balai bangadu kiong nakadaw jong ka reservation policy kadai kata kabha jongki wala dikidon sadin maknaru bakidai banyo tengi latip halo ka reservation policy bad ngasyo sarong bakine ki long keme kine ki babe bathem ngamwas yo ai bangong taru ki bom nang bom saru kisngu tho bakane ka reservation policy ngila dei banpen kala nakadaw ba lada kam long kumta kibabun na kini kibalet school kibalet college kibalet pule kibalut kikime kikpa wala ki dukuru ki kristiani ki ngin yo kam hadin habut te dakawe ki jengut kine kibadon hangne kilawan lang nang thinala palang kabadai ke konstituensi jong iba preston ngampen rem yai henrei ngakwa banong ru sikenten hangne bangi kmelenti ba mairu idai ukhasi ku mangi udai uparawar ku mangi wala dai sa hasoru henrei kane ka daw pat kadai ya baro lang jong ki khasi jantia jongi te sikenten hajing sangi la kmelenti ba in kiren halor kani tangba hadu mentar ngimpat sngo nakasujung henrei mangi ki paj ba apat wala nang imnon nga takabor ngiwan lang ni banay ka jingkersyani baden nang ta hakabedai bat kapule puthiru kamdon ka development ka bathikinai hadu kata daki post na menta nilayo ya kane ka nilayo ka state ka bapura henrei ka way ka government college ru kamdon hang thea po penusla constituency jing tebun ki bangim ko aban ya kiran hang ne namar ba kawai ka sur nga ong biang bangi ko ban krisyan ya kani ka reservation policy tenang kata kadaw ngiwan lang hangne ban ngi kwa hiro bakane ka jingkran jongi mentanga kran nak menta barok kho jong ki badon hangne bat kin thai bat chenrang bat samla bat khana ba lada u minister lane u MLA jongi unpej ai bu unpej bangi don kam ya ka roi ka par hakati ka than jongi ru walada ma i ila male nei to ai ba inle lang ya barok kho bat khantam ya constituency la jong long live Biden.